Tentang habau la tat kayat ukwa ban syong tat hapreng uriat bajrong udon ukwa ban laj uyek saj kasgila jen sep lanti kadang jengai ba un ha ban laj ikjala sok rai kamet la kersu lanti bak dorum la ban bej jeng long shen rang man pej kasuk dan batip jing jen jar la da udi usniu la da sho priu ki ongu im lengkar dan batip ki dau dan rai perthai bun nong bishar la da uduk jai tu la da rus pa ule kam ar num bor jeng mot kim tip kan no ka treng ban perkat ya jeng don kam ban laj ka tu tang biang ka bam uhapa un kiram marsen ki samla hala ke yin nang kong uhapan biang da bakla para kan tengi kena ba chupet lang kasya ba pai dan ka hok ne jeng pa kan ba ule dan jeng sok dan ki jeng kleu fi da shisha kat arbor kanam dan kordo kashina ya chenot ka jai ndru dan ka hok orang derwa kasya ba pai dan ka hok ne jeng pa kan ba ule dan jeng sok dan ki jeng kleu fi da shisha kat arbor kanam dan kordo kashina ya chenot ka jai ndru dan ka hok orang derwa kahok jeng don jeng em yo lut para kan thei bisa ka mai ubu spawa baro shakti imei endala de ga por yo briu umi thalina jeng khang man biang ka yeng ka sem ilok na u a u hap stang biang kat badang klain ka met ka phat dang biang ka mai ki burom ki kit ki ba man las ni yeu ki ra mi thai endala temen la no ka met las dang ka le jngai wa la ki kun ki ti don hok shu ken ba un mai la da ba kla kan diat ki be shai kur un ha ban pai us keu mar wei don nong rim un shu troin ha jeng kus lai ha to pi kum no ka jai pen reu jong i kan pernai haba orang ya le ya la ka hok la